Meghalaya Post.news. Namar ke jing senjor kowe ke jing king hakas no sir bat kabalabu jing mai ki pajba nong leit nong wan bakala ban kelem hakanu gono kapor kino yalam ke HNM Western Riboy mentagas ngi klai leit sendan ban ain daga jing to show executive engineer katnat PWD nong port division na ka banta ban shimkia halor ka te ke jing king kabalabu jing mai ki pajba ban keren halor ka ni ke jing ma kabala ban kata ki pajba na ka jing senjor ka te ke jing king president ke HNM Riboy sepngi uba sumar lengdo bat u general secretary uba Anthony Sinkli mentagas ngi klai leit ban kendu yau executive engineer ke PWD nong port division harangkat ke jing IT ya ke jing tho ban kerpat lem bagatna PWD ke de ban shimkia no mardor ban maramot no ya ke te ke jing king lane ban thawi kilan kilenti ban pen scam ya ke te ke jing king ka ban ambu jing ma ya ki pajba habai kran barkin tho khobor president ke HNM Riboy sepngi uba sumar lengdo ulo ong bagaseng ka shim ya ke ni ka banta ban pet ngor ya ke te ke jing king ka de namar bagaseng ka lap bagate ke jing king kala sator bat bu jing ma bat de namar ka ni ka daw na ka banta ka jing singang ki pajba nong leit nong wan ka seng lawan ai sendon daga jing tho shau ii katanat PWD ban shim khia mardor halor kate ke jing king ulo ong ru shua ban le ekani ka kam ka seng ladep kandu ru yo MLA ka jirang bani kren halor kani ka banta bakum ka seng kawan ban kandu yo executive engineer na ka banta ban shim khia mardor ban marmot ya ka jing king knang bakanam bu jing ma ya ki pajba shushu ulo ong ru baka seng ka sungkumen ru bau engineer ubala kular ban shim khia ya kate ke jing king ban na ka banta ban shingan ki pajba kin bu shwa shipor da ki hium pai markhap bat kate ke jing king ka balong ka jing shingan ki pajba nong leit nong wan hakaju kapor ka sengkala ai kubleiru yo MLA ka jirang ba sustenance sotun baru yo executive engineer ka tanat PWD nong port division ki bala kular da ka basya ka seng bakin shim khia ban maramot no ya ka te ka jingking namar kumbalong menta ka jing sator ka te ka jingking kala ban mi ki jingja basngusi ya ki kali pajba ki balet bawan lengba ka te ka jingking menta kasni nagaliang ka HNM Western Riboy ngila yo ban kendu ya u executive engineer ka tanat PWD subdivision nong port Habiyade ka jingking apa ka sinom konsir te ke basu tenat ngila yo kendu engineer ula kular ini ba apa gani katiyo hi kinle katkum ka jing ajimut ini kum kasang ba da kumno ba kum kasang ngila ajimut ba de ban aino na humpat kenang ba kipiba kibayang lamba kate ka jingking kabadon hakate ka sinom konsir nang ba pensuk agi ba namar ba dari ngiat yang lamba ketika jingking ke bala kerja siteng kala ban up jingma ye gi ba kibiya bayang lamba ketika jingking lese hagano kono kapor kala ban klem de namar kata ni banjur sa cisin sya katanat PWD ban kan simcia bat kumba u engineer ula kular ba USDO u sale ba kamram jung u bat nagliang jong MLA ula shimkia ni ai kuble ya lokal MLA jungi sar sosune sotun MLA ka jirang te kum gasteng hi kata kawe de ga jing ajmut jungi ba kide banle apo sitio klem bukor te sa gawe ru ba kipi ba kinum siar banyai ba kate jingking kum gasteng hi ai kuble ya engineer bat kumju ya lokal MLA jungi Meghalaya Post.news.